parlok ha ka ban kong ngi pan pau ji songu yo blei ha ka ba sai sian pat ula panisham yang ye phi pat kum juru ha yang yi pa pa yue pe yue te kan ne ga jing cha kam shimla pan long yo tol o ubadum ban tap tang ya ka jingim ka chong ka ne ka thei samla Henry lese ya baro tane ya ka ri khasi hi baro koi ki bai i ya ga ne ga jing cha ngimla shaban mutur ngimla shuban poi perkhat kaman sim ka pach kaman sim ka pedang hadu kata pech ngin ting halarangi perkhat ka perthei kalano shiliang palat ha kaba kibalan yo jingsuk kilanang yo Henry kibalanang janjar pat kilanang janjar hadu ba om don kentian shu ban ong namar kani ke jingja kalong